Kani ko All India Radio Shillong ka khubor ban puleru Elma Arwar. Ki mat ba kongsan jong ka khubor man ta ka step ka pratari uyayong kilong. Minjol ka tanat platingka jong kari ban pelai sa apu prahajar aspa sa kulotingka sya shipotli ki jela jong kari na ka benta ban pinbhaya ka power sector jong sunam arhajar arpuwe arhajar arpuar yo ka meglaya sa shispa khandai pu ar kulotingka. Kladno UMP barim jong Raja Sabha uba Robert Hershing lembat ikaitor bapawnam jong jela ikong Leoman Warba Pentip Chairman Kamega Tourism Development Corporation usaleng sama ba IT no ya ka Kroboro Hotel syak sarkar jela hau nailor menta usnem batkwa ka sarkar jela ban pleno ya ka yeng dorbat hau an bathamai hamau deng yang hau nailor menta usnem ka khubor ka bobnya ka Menteri Pelatingka Jonggari kala minjol ban pelait sa apu prahajar aspa sa kulur tingka syak shipotli jela Jonggari na ka benda ban pinbha ya ka power sector jong sunam arhajar apuwe arhajar apuar ka jela meglaya ka nyo sa shispa khandai pu ar kulur tingka na ka benda ban pinbha ya ka power sector jongka kiwe ki jela jong ka than chete lamingi ki bayo lang ya ka ni ka jingrap song pisa kilong ka Assam Manipur bat Sikkim ka tanat Pelatingka Jonggari ka pentip lu ba ha ka ni ka financial year jong sunam arhajar arpuar arhajar arpulai kijela jong kari kila ban pan pisa shu na ka benda ban pinbha ya ka power sector ha kijela ki jong ki UMP barim jong Raja Sabha uba Robert Hershing ulaklat no hinin kesni Nazrat Hospital hadin ke jimpang ga balaban hi hakini khiliat por blalen uba Robert Hershing reply snam ka kata ude UMP barim jong Raja Sabha nadu uyayong jong snam arjar arpuar ngalong biang uba Robert Hershing reply snam ka kata ude UMP barim jong Raja Sabha nadu uyayong jong snam arjar ar hadu uyayong jong snam arjar pram nagaliang menteri rang ba ka jela ukonat ke sama ulapha ya ka khubos ngulam halor ka jingklat no jong uni orang ba ukonat sama ula ongru ba ka jingklat no jong uba Robert Hershing ka long ka jingdu ka pakrau jong ka jela hakawai ru ka khubor ka jela ka laduru saya iwe ikaitor bapau nam jong ka jela ini ikaitor ide ikong Leoman Warba ibalaklat no hagasni balang jong tayo ikong Leoman Warba iladon kumba praf news nem iye kumanchpin kumau ikong Leoman Warba ide top grade artist jong ko All India Radio bat Doodarshan ya kijingwai kijong i lapha shiru si Delhi na kabenta ko audition balajir ru ya kijingwai kijong i bentem ha ko All India Radio ikong Leoman Warba ila thau palat spatli kijingwai ya kamet basa jong i ontep menta ka singi thoding Menteri Kampo Iyeng jong kari Amit Shah ulong ba kajingat lang jong ki agency prepare ka de kajingdon kam ka bahakmat na kabenta ban pentri kam ya ka disaster response habaro kiliang haba ajing kan ha ka annual conference jong ka capacity building for disaster response arjar arpuar havigen bhavan hanong ba New Delhi Amit Shah ulong ba ki kam jong ka disaster response ka nungla ban pendap tang da kajingarap jong technology but resources hanai ladon kam ru ya ka capacity building bat kani ru ka de ban net da kajing tibet da kitu ki badong kati ha kani kakam Amit Shah ulong ru bada kajing yarap jong ki kor ki bor kajing pentip syakipat ba halor ka disaster kalapoi syakipat ba bat kumju ru ha kapor ka babiang unong yalam kalian persya bat ubalong ru unong yalam jong kaseng TMC u Dr. Mukul Sangma hakas ni balang jong tayo ulaliyar sa atli ki jaka ki badon khaput megalaya bat Assam ban sngap ya kajing jong kipat ba khamtam halor kajing bom hun ya karai jong kajing pinbai pu hapan kajing la megalaya bat Assam habakran begla pathai khubor harin kajing kendu ba kipat ba jong kini ki atli ki jaka khaput u Dr. Mukul Sangma ulapan pau ya kajing khuslai halor kajing soi ya ke MOU ka bakhlem daya selok bat kinong song snong jong ki jaka khaput Baja karai ke bakat do nak benda ban pendek ya upur usama paling kini ki atli ki jalala le tang dak menteri rang ba jong ke jalam u Dr. Mukul Sama ula pentip ru ba kinong song snong ha kini ki jaka khaput kidap dak jing susi halor ki kam balale dak regional committee ke bala thau dak sarkar jala Meghalaya nak benda ban pet ya ka jing pendek put ha ki jaka khaput jong ke jala Meghalaya ba Assam susu u Dr. Mukul Sama ula ongru ba ka sarkar jala Kadai ban pei punya ikikot kisla lembat ke history jong kini ki jaka khaput khnang na kajing penbaik put hapeleng kini ki atli ki jela kanong ka bajob bat ban penhun ya kinong song sinong ha ki jaka khaput ka department jong ka Meghalaya Commissioner and Secretary of General Administration kalapan mi ya ukurwo babaro ki office sarkar ki revenue but magisterial code lembat baro ki jaka puli jong ka East Kashmir district kin khanglut ha ka khatoi tere uyayong arhajar arpuar na ka daw jong ka jingsha suk mensim Kadai ko All India Radio Shillong ka bolam shiphi ya khubor
Chairman jong ka MTDC ni ka Meghalaya Tourism Development Corporation usaleng sangma hilin kasni ula pentip baya ka Crowborough Hotel on sa IT no syak sorka jala ha unay lon matausnem. Habakren ba kila patay kubor usaleng sama ulay ito ba ka sorka jala kanya kunting ban pendap no ya kani ka project kapala slam ha ban ula pentip ru ba ka Taj Vivanta kalatung yung General Manager for Inventories na kabanta ban pep niya ya baro ka kam ha kani ka hotel. Uni Chairman ka MTDC ula pentip ru ba ka sorka jala kan penit na susu ya ko Omyam Lake Resort na kabaon bu buntili ki jingpin bernya kum ki paragliding ki jet ski cable car but floating restaurant. Ulam phang kayeng dorba thawan ka jala uba met ba lingdo ha ka sni balang jong ka tayo ula lumya ka jinglang bat kitna trekam bapher habayade ba ka jingshna ya kayeng dorba thawan batmai hamodeng yang ha ka jinglang ulam phang ulakran halor ka jingbnya ki badet jong ka project bat ki kle na kitna trekam PWD Meghalaya Power Distribution Corporation Limited National Informatics Center Forest and Environment lembat kiwe ha ka ni ka jinglang ulam phang ulaong ba udan ka jing sohon habayade ba ka jing pentre ya ka kam henry ula benrap bon hab minat kumjuru ban kit khia ya ka kam khanang ban pinti kana ban pendap ya project ha ka por balabo uba met ba ula pentip ru ba ka jing tei ya ka minar ka benda bahalo jong udum on sedang no ha ka tayo ka banwan shushu uba met ba ula ye thu ru ba ki don jing hu ban pendap hapo unai tung ba ka jing sedang lem ba ka jing pe benya on sele hapo ka shibnai kata habakut jong unai lar ulam phang jong ka yeng dor ba thawan ka jalao la pen pau ba ka jing thu jong ka sarkar ka long ban pleno ya ka ni ka yeng dor bar hapo jong unai lor Menteri ka koy kakya jong kari Mansukh Mandavia ula pentip bakari ka don halup Prapusan na kasisma ki riurang ba kibladap sim ya ketika ya la COVID. Mansukh Mandavia ulay turu bakari India kadang yay biteng banting klan susu banyak kon pasya ya kaklam COVID kat kandai. Mandavia ula pentip ru bakari kladap sim hadu sisma prapusan keluar teli ki COVID vaksin dos lembaga nationwide vaccination drive. Menteri ka koy kakya jong kari ula pentip ru bagi dan halu ar keluar ngut ki kena sama ki bahapadeng ka khal ar bat khat saus nem ka kerta kibladap sim ya kawat ka paningkong jong ka COVID vaksin dos. Kajingdon kibakot ni ka recovery rate hakari ka long khandai pupra punyo punriyo na kasispa. Haba pai sa kajala Meghalaya kani kajala tang hinin kasni kala sakhi sa iwe inong pang ibayot ma ya COVID khat khandai bat kapalapan poy ya kajingdon ki active case sa khatrangon. Kajala ka sakhiru ya iwe bakot no ni khunyang jingpang bat kapalapan poy ya kajingdon kibakot hakajala sa ka khandai pu ar haja sispan ru khandaingon. Menteri ng ba kajala ukonat ke sangma lembat uba Jason Saukmi MLA hinikasni kilapli ya ka Sustainable Energy Solution na kabenta ka Health Camp and Wellness Center ha umsaw nongkharay riboy dosek ba ya ka Sustainable Energy Solution labay pisa da ka Selco Foundation. Haba ajing kran hagani kasni ukonat ke sangma menteri ng ba kajala ulapan pau ya ka jingyero ya ka Selco Foundation na kabenta bu ya ka solar power energy ka balong kaway na kajingkam ba khmat jong kani ka center. Ukonat sangma ulaong ru ba ka sarkar jala kapay khmat ba ban pinkiw ya ka kot ka khya bat pintip ru ba ka sarkar jala ka bay pisa ba ban pinkiw ya ka kot ka khya ha ka jala khamtam ha ki jaka nong kundong. Susu ukonat sangma ula ay ka jingero ru ya ki nong tre jong ka National Health Mission lembar ya ki asya ki bla tre borba ban ay ka jing syakri syakipay ba ha ka liang ka jing sumari ki kani ka sngi ka badai ru ka sngi jong ka jing rakhe ya ka World Health Day na kaliang ukonat ke sama ula kentu ya ki nong tre jong ka kot ka khya ba ki nyai beteng ban ay ka jing syakri ka bakam pa ka susu syakipay ba jong ka jelam. Banyas nok tilang bat kaperhehi berwakaway ki bor pinya school ka H Secondary School hiling kasngi kilapanong ya kajing rakhe ya kasngi kerpang na kabenda ka kot khya lani ka World Health Day hakaba lapanong ru ya program ajing ikay halor kajing kordo jong ka kot khya bat karukom haman na kasngi jong kibreo ya kani kajing rakhe la sim kerpang ya ka phang pedeng bamentaw snem ka baong Our Planet Our Health ka balawan simta hakani program da uba di khalbani principal ka H Secondary School kinongkit kam ka Managing Committee lembat kena school. La sakhiru bakani ka program la pensai kam ya ka school nursery yojana kepada ka way kimat banting jan ni ban e apaleng kena school bat kami mariang bat kunjuru kani ka yojana ka angnu ban pelong ya ki kena school nadu kelas 6 sadu kelas 9 ban thungik sembai dieng haki jaka thung dieng bakerpang jongki school jongki hakapala samru ya sembai dieng syaki kena school.
Haswaban pengkut ia khubor sesian kimat bokongsan. Menjol katna platingka jong kari ban pelait sa 40,000 aspas sa kulo tingka sa sekutli ke jela jong kari naga benda ban penbahaya ke power sector jong usnam arja arpue arpuar yo ke megalaya sa sispa kandai pu kulo tingka klat no UMP barim jong Raja Sabha ubak Robert Khasieng pentip ucaman ke megalaya tourism Development Corporation ba usalang sama un IT no ya ka global hotel sa sarkar jela haun na ilon menta usnam bat kwa ka sarkar jela ban pleno ya ka yeng do ba thau ai batmai hamaudang diang haun na ilon menta usnam kato ka khubor kalakut ka bawan sepi na ka studio jong ko All India Radio Shillong bat sakin dia pon se so ba ka Delhi station na ka banda khubor ha ka tin hindi bat but pat sa khubor ha ka tin pareng kani ko All India Radio Shillong